Ha kane ka sngi nga kwah ban kren na ka bynta jong phi, na bynta kito kiba la ju duwai, hynrei haduh mynta U Blei um jubab. Katba nang duwai katta i kumba ka nang palat pynban, kat nang duwai i kumba ka nang poi shisha sha ka jingeh, bad sha ka jingkut lad, bad sha ka jingkhang sbak syndon ïa kita ki lad baroh. Nga kwah ban ong ïa phi ha kane ka sngi kaba mynta, lada phi don kum kata ka jingïaid lynti ka jong phi, lada phi dei ma phi, nga don ka khubor na ka bynta jong phi ha kane ka por mynta. Don napdeng jong phi phi pang, katba phi nang duwai katta phi nang pang. Don napdeng jong phi katba phi nang trei phi nang duk, katba phi nang duwai katta phi nang kyrduh. Don napdeng jong phi, phi ong nga donkam ïa ka jingsuk ha ka ïing, katta nang huri hura pynban, katta nang mih ki jakri jakra, katta nang mih ki jingeh. Katba phi nang duwai phi i beit ba ka nang long pyrshah pynban ïa kata ka jingduwai ka jong phi. Teng teng Soitan u ong ïa phi la biang nai duwai shuh. Namar i kumba kat nang duwai katta nang palat, kat nang duwai katta ka la nang eh. Soitan u ong ïa phi wat duwai shuh. Ka mynsiem jong phi ka ong wat duwai shuh. Nga kwah ban ong ïa phi ha kane ka sngi, ïai duwai. Ïai duwai, kam ju lei lei. Phi tip ki don ki jingduwai. Haba phi duwai em, teng teng phi sngew kumba U Blei um jubab. Hynrei U Blei u jubab. U jubab kumno? U jubab em da kaei kaei em kaba phim poi pyrkhat, da kaei kaei kaba phim lah ban mutdur. Phi duwai ong Trai kyrkhu ïa ka kam jong nga ba kan nang roi, hynrei phi poi syndon sha ka jingdap ram. Mynta phi la don sha ka jingthmu ban khang noh syndon kane ka dukan. Hadien syndon ban khang kane ka dukan phi khuslai, mynta phi ong ngan pynbam na kaei ki khun. Phi khuslai ngan im kumno pat, ngan leh kumno pat. Nga kwah ban ong ïa phi ha kane ka sngi kaba mynta, lada U Trai um jubab em ïa ka jingduwai jong phi, ym lei lei. Namar ka don ka jingduwai kaba U Jisu u duwai, u ong lada ka long ka mon jong me to pyllait ïa ka khuri na nga. Hynrei U Trai u khlem pyllait ïa ka khuri, U Jisu u hap ban dih ïa ka khuri, u hap ban leit lyngba kata ka lynti jong ka jingshah shitom bad haduh ka jingïap. Bad dei tang kwah ban ong ïa phi kane ka sngi mynta, haduh da ïap, i kumba ka la kut syndon, i kumba ka la duh noh syndon. Hynrei pleng ynda la ïap ruh U Jisu, U Blei u pynmihpat ïa u ha ka sngi kaba lai. Ka don ka jingmihpat wat lada ka la dei ban ïap ruh. Shisha U Jisu la ïap, da la peit ha khmat briew, ym don jingmut shuh. Ki synran kin i ba U Jisu la ïap, da ka khmat briew ka jong ki ong la kut, ki baroh khoit ka la kut, it's over at the end, ki ong beit. La kut. Nga kwah ban ong ïa phi kane ka sngi mynta, lada phi la duwai, i ba ka jingduwai jong phi kam i treikam, i kumba ka nang poi pynban sha kaba eh, i kumba ka nang poi sha kaba jynjar. Nga kwah ban ong ïa phi, ïai duwai. Ïai duwai. Ym lei lei. Lada ka kam jong phi ka khang ruh ym lei lei. U Trai u don ban pynmihpat ïa ka kam ka jong phi. U khang noh ïa kane, lehse u don ïa ka jingthmu da kumwei pat. Ba u la ai phi da kaba kham bha, u ai phi da kaba kham kordor, bad da kaba kham don jingmyntoi. Lehse ki khmat jong phi kim pat poi shata, lane kata ka jingpyrkhat jong phi kam pat poi shata, hynrei nga tip ba U Trai u don ban leh ïa ki kam ba ha ka jingim ka jong phi. Kwah ban ong ïa phi kane ka sngi, phi don ka jingim kaba kumno kumno ruh, wat ju khuslai, bad ïai duwai, ïai pynkhreh ïa lade. Lada phi pang ruh, phi ong ngan ïoh khiah, hynrei kata ka jingpang ka dang wan, ym lei lei. Ïai duwai. Lada U Trai um ibit shuh ïa phi ban shong kane ka pyrthei ruh, wat ju khuslai ïa kata, wat khuslai ïa ban bam, ïa ban dih ki khun kti ki jong phi. Lada phi dei ban leit noh sha U Trai, leit, ym lei lei. Ïoh ba ha ka jingleit ka jong phi kan pynim ïa ka ïing. Ïoh ba ka jingleit ka jong phi kan pynkylla mut ïa ki khun jong phi, ym tip shaei kata. Te wat ju khuslai. Lada ym pat dei ban leit, un ym leit, namar ka met jong phi kam dei ka jong phi. Ka jingim kam dei ka jong phi. Ka dei ka jong U Trai, U Trai u tip kham bha na ka bynta jong phi. Lada phi la im riewblei, nga kwah ban kren ïa kata. Nga kren ïa kata ïa ki briew kiba duwai, nga kren ïa kata na bynta ki briew kiba ïasaid, na bynta ki briew kiba shakri U Blei, ngam tip ïa kiwei te. Wat ju ong ba ka dei ka mon ka jong U Blei phin ïap. Namar phi ïap namar phi leh kput ïa lade lade, kata te ngam kynnoh ïa U Blei. Phi ñiah kali, phi ñiah speed, phi ñiah buaid, kata te ngam kynnoh ïa U Blei. Wat ym kynnoh hi ruh ïa U Blei. Namar kata ka dei ka jingkhlem akor ka jong phi. Phi pang namar ba phi pynshah shitom ïa lade, phim ju bam, phim ju dih, phi pynshah jingit ïa lade, phi wan ka gastric, wan ka jingpang, wat ju ong ba dei U Blei. Te nangta lada phi la leh kumta, pan map na U Blei. U Blei un ïoh ban pynkhiah ïa ka met ka jong phi. Nga kwah ban ong ïa phi, wat ym duh mynsiem ha kane ka por. Lada phi la duwai, phi i ba kumba U Blei um jubab ïa jingduwai jong phi, ïai duwai, ïai duwai. Kam don kiei kiei kaba U Trai um ïohi. Kam don kiei kiei kaba U Blei um ïohsngew. Ba kwah ban pule ha kane ka por na kawei ka dkhot na ka ktien ka jong U Blei. Don na pdeng jong phi, phi la ïam bha, phi la ïam palat hi ruh na bynta ki khun ki kti ki jong phi, na bynta ka ïing ka sem ka jong phi, phi la ïam palat. Phi la sngewsih palat na bynta kita kiei kiei. Nga kwah ban pule ha kane ka por na ka ktien ka jong U Blei. Ba ka Baibl ka ong kumne. Phi pule na ka Salm kaba 56, dkhot ba 8, ka ong kumne. Me ñiew ïa ki jingïaid sakma jong nga, to thep ïa ki ummat jong nga ha ka lwasnieh jong me, hato kim don ha ka kitab jong me? Ka Baibl ka ong ba pleng, kawei pa kawei ka jingjaw ummat ka jong phi U Blei u pynlang ha ka lwasnieh jong u. Ba u da thoh kynmaw ïa kata ki ummat jong phi ruh ha kata ka kitab ka jong u. Ka mut ka jingïam ka jong phi kam dei kaba shu lehnohei. Ka jingsngewsih ka jong phi kam long kaba lehnohei, U Blei u ïohi ïa kata. U Blei u thoh kynmaw ïa kata ha ka kitab ka jong u. Bad phi la ïam shisha, phi la sngewsih na kata ka ïing ka sem, na kata ka jingim ka jong phi, U Trai un pynkylla ïa kata ka jingïam sha ka jingkmen. Ka jingsngewsih ka jong phi sha ka jingshah. Un loit noh ïa kata ki jaiñkhain kiba thar ka jingim ka jong phi. Bad un pynkup phi da ka jaiñkup jong ka jingkmen. Kaei phi dei ban leh ka long ba ïai duwai. Ïam ha khmat jong U Blei, kren ha khmat jong U Trai, kam lei lei. Wat la da i kumba ka la dier palat ne im ba kan kut noh ruh, hynrei ïai duwai, nga kwah ban ong ïa phi, ym ju lei lei. U Trai u tip kham bha na bynta ka jingim jong phi. Na U Blei u jubab mynta ruh, hynrei phin i ba ha kata ka jingduwai jong phi kam ju long lehnohei. Phin i U Blei un leh da kaei kaei kaba thymmai, un leh da kaei kaei pat da kaba phi phim poi pyrkhat, un leh da kaei kaei kaba phylla ka jingim jong phi. U Blei ba ngi shakri, U Blei ba maïan, u don ban leh ïa kiei kiei kiba maïan ki jong u ha ka jingim ka jong phi.